Hadian beladon ke jingmi kubor halor ke jing longs ear jang kawai ke jingking jang ke shillong bypass ke belatip kum ke jingking dwar ke suj boy rembong menta ke sngi ke khatsan tarik urisau arja arpo kinong kit kam ke HPF sengkme lembat riboy district ke FKJGP North Khasi Hills district kila lej banjurib ekate ke jingking ringkat bagi officer jang ke National Highway Authority of India. Hagani ke jingjurib ya kate ke jingking lalam khmat na ke HPF do ba Gordon Khongsit President Sengkame ba abor nongrum President Riboy ba Kronding nong pesap samla ke than borembong bar kiwe ha kabala lap shisha ba kate ke jingking klalong sinjor bar kipaya kilo or pai kabala badbo jingma shikat de kipai ba nong lej nongwan ling ba kani ke surok shillong bypass na kaliang kinong yalam ke HPF lembar kiri rang ba klapen pau ke jingdawa na ki bor sarkar ke jalla ba kade ban shimkhia ma dor ban maramot no kani ke jingking kabla Tay House nem Arajar Khandai lingba ka scheme balamang na ke NEC bar kilabo jingkaliru ba ka jingking ka bade bantay na ke NHAI hakapor batay ka surok shillong bypass ka jasha ai halor ka jing smokia halor ka jing jot jong ka surok ngala simkhia na du basdang bar hadu ka clip mat ka bamenta te nga ai ka jing khublei khamtam manta ka sngi na kaliang jong ki nong officer ki bah khamat jong ka nihai ki lawan ban ya inspect lang ni ka si ka bamenta te na kaliang ka jonga nga penpau ke jing smokia ka bakrau halor ka jing ja jong ka jing king ka bodon hang ni po ka area ka jongi te nga ai ru ka jing khublei ya ka seng HPF baka ya don rekat ban ya don bentalang ka ni ka por ban kersan ban ai lem ki jing mut jing perkhat na menta ban ya ya ka ni ka kam sakmat na menta ban yo ya ka jing sup nam tau pai ba jong ka ni ka than ka jongi te na kaliang ka jonga hi kanong rem na du bang lapha ya ka jing tho CDC hana haka nyo trik banai ba sipau arhajar arpau te nga dawa ya iba ide ban sim khiai kini kam te menta nga sngo ba ka sinjam ka baar nga lala bli ikundu ki officer ki bachelor te ki la sim khia te tat adu menta nyim yo ya report ka babiang te ki ong ba hadin kin sapentip la ka long na em ban ya ki trok ki ba trok he na kini ka jaka te ya menta kang iba ka srok kalabu ka jingma ka bakrau te nga dawaru hakani ka por ya sarkar ba ka di ban sim ya jingkit kli nam tan penstet ban le ai nam ta ka jing yo nong ba ka jing don kam jong pai ba ka jing e ka long ladang nyim la ban te la kam mardor ka jing e ka long yo pai ba jong ni bodon chen set khem ba ya yang ba jong ni ka surok na ka ni ka jingkin te kum tangi dawajur ya ka sarkar bat kumju ya ki department ki ba fer bakin snim sobha bakin sim khia ya ka ni ka kam hanre ni semba sisa ba ka ni ka jikien kam ka kron ka ap ka jing ma ya pai ba jong ka ni ka than ku jong ni bat kham tam ro kat kum ba ka jing tip ku bang ya ban ni kan mata ka long ba na kaliang kan ni kejiking ni ba ke deben kit khat san ton han rai menta ba long prat ton kit kali ki bayat ni smart kali ki ba khat san terus ka kam jeju khat ro ya kan ro ton na kaliang ka sang ni dawa jor na kaliang sarkar ba kariban khmi na mordor namar lada ka jia kum ni kum hisen ka sngi kan sudan ka jingma ka bakrau na mata ki kuno song ba ki bayat ya kan klenti jo ka bypass road apa bypass long to ha jing yui jungi hina du pasdang kene jingking ngala badong ba ipen sisa haru ba kene jingking kam dei ka jongka nai kumang le i ki comment na ki yo ki bami ki YouTube nang ta ki wei ki media bun ki bakno ba kene ka jingking jongka nai kene kam dei kene ka jingking ka belasna wadu kontraktor ngitip nang ta ka skim jongka NEC house na Marjan Rio ta ka pelengok kalong ba sai pat ka jingking kapade baniat nantai naneng kejingking jongka nahai kata kejingking mata kamdon kejing lengok ibu kata kejing keli ya government lak bendai ke pemerintah lak bendai ke government ke baladep saya ibu kata kejingking kepada bendan natai ke bala sena ada ke nahai namar ngi kejingking ke sena ke nahai ladang ipek ke ne homlo kata humir ter le piat kiskam ke bah tak belok ke ni kejingking ke bendan ni boleh begalong kumni namar bekamdai besena company la sena de kontraktor riu simet ngim ko abni thuk kerteng andrei gi ke pai ba ke besong sinong sini ke than ngitip mano besna bat ba sei ke ja ke jengking ke badai jongka nahai